jong ki jong deliver la katno bnai mynshuwa? La jan shi snem tharai. Jingsnem phi la shim dawai shaei shaei? Wei doktor nga pynneh san bnai, hynriew bnai. Okay, nangta? Te da la lut dawai, la sngew kumba long biang kajuh. Kajuh. La shim dawai doktor. Te la shim doktor, long kumta hi. Kumta. Kumba ki ong u liver u shitom, kumno liver phi? Sap khlaiñ. Okay, mynta pat ka met jong phi ka la sting. Ym don jingsuh. La biang. Te kaei ka periods jong phi pat kumno? Ka biang. Te ka da bam ja kumtu la bang pat ne bang re? Ka bang re bam ja. Oho. Te kine ki dawai ba phi tah baroh khoit sunscreen kumno best? Baroh ki best. Thank you so much. Ka jingshem jong phi ha. Kaba ka long kumne kin. Ba dih. Khublei shibun mo testimony jong phi. Dei ban ïaishah pat dawai jong nga. Lei ma.